khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ready? One, two, three. U Walbert Star Ramsiej bad ka Kyntimon Marwein na ka shnong Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ki la long ki lahduh ha ka Golden Jubilee Half Marathon ha ka jingjngai kaba 21.975 kilometer, kaba la sdang naduh ka shnong Shken Pyrsit, Amlarem Block, bad ba la pynkut ha Kiang Nangbah Stadium, Jowai. Kum shi bynta ka jingrakhe jong ka West Jaintia District Sports Association ïa ka Jubilee Ksiar. Ki don kumba 172 ngut na ki shnong bapher bapher jong ka jylla bad nabar jylla ba la kaweh lama da u District Sports Officer jong ka West Jaintia Hills, u Bah Khrubok Passah. Ryngkat ka jingsakhi lang jong u Vice President jong ka West Jaintia Hills District Sports Association, u Patrick Lamare, ka Block Development Officer jong ka Thadlaskein Block, ka Kong B Blah, bad kiwei kiwei. Ki nongjop ha kane ka jingïakop nalor ka memento kum u mohor sahnam, ki la ïoh khur ruh ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka na ka bynta kiba jop ïa ka kyrdan banyngkong, 20,000 tyngka ïa kiba wan ba ar, bad 10,000 tyngka ïa kiba wan ba lai. Thank you, sir, for doing the honor, please. A big round of applause. Madam. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.